Kembali pi baro ki pelak baju kerjaan ke por YouTube channel jonga te kumpa pi I pelak ang ne nga khed ang step ban ngalis aiding ha kane gawe ke slam gadon gawe ke slam bathau white bathau tari te kumpa pi hang ne kidang ya shop pen stang bat pen wandur ya ki tudong tari bat ki ot no ya ketika nar ban pen divide no ha ki ar banta ban pelong tari ar teli ki tari hoi kumban pentip syafi kasnong jungi kare ka way na kasnong ka pabon bha kinong thawai tari don giba supply syakeleng kare khasi jantia te kumba phi I hang ne kia thaw bat kia shop pan stang ya kane ganar te haden dala dep nang ne ki sa divide no ya kane ganar ar banta bakan long ar teli kitari hakum ka te kadur ki pej kila divide haden la dep divide nang ne ki sa shop pan stang kane ga proses kaya kumba ki hap thang ya ganar kumba line south sin kumta don kanar ka bajam ki hap thang thang samsen don kanar ka bakham te ki thang kumba sansen kumta te kane kare ka jingstang bat ka ayu ngan sepen I hakiwe pat ki video kumno ki thau bat ki kumno ki pandai ya ki tari bat kumno ki le fitting ya ki tari te tangum ta perlok sangoba pe ni video banda banda kut pin ya I kumno ki shna tari bat kumno kaya ka proses hapo kane ka shlam